Kani ka transformer kadai badon hapo dong mau jenon hapo snong jong ka light lapsnai Southwest Khasi Hills District Makurat. Kani kadai ka transformer ka badon juma bha ha usnem bala debno arja kapra ladon ba layap briu hakani ke jaka na kadau jong ka jingbom biang ka jingker kumkene hi syuker tagisit kilaput timta usnemru kalong kajuhi ti kani kasnong kalabu man kapor kajingbu ban kerpat ya ka sarkar ne ya ka office department jo ka MECL banwan le no fencing henre hedu menta ompadon manu bawan le kani ka fencing kajingkular kadai kajingkular kai klem siso kani kadai jing penrem ha hadu kata ya ka department jo ka MECL Makurat subdivision. Kulesubun.